Kalau kami kilaban orang kumno Kibriew kilaban dan kahok bakin tentok kat kum gajing Sngew Jongki. They have that liberty. Ni degi nong lampai ba. Tenre how far it is true kan. Bakata ka party ka voice of the president party. Ki founding member jong ka party ngilong intact. Ngilong one mind, one soul, one body. The entire team of the state executive committee ngilong kawai, except one who disagree with the decision of the party. The kumno phila banong ba kata ka party ka bodon ka ju khat mo 99% ngilong ka ju khat banong ba kadi ka party ka jong we individual hang tal abun mo ujian secretary vice president joint secretary nang ta Jongki MLA Jongki spokesperson udon treasurer udon finance secretary udon deki EC member teknik ka shlong ka jing kanok ka bom don nongrim ka jing job ka jing kini ki armut ki candidate ki baka party ka decide ban nominate na po jayao ba na po mau khar kala batai speaks at all baka decision juga party kalong right wala da kidon ki bom satna pi ka khubor ke bangadon ban ong kalong ningkong ngapan pau ka jing Sngew ka bakrao ka jing ayublei bat ngadon ban ai khublei ya baro ki pa ba nong kersan juga voice of the people party ki bala pediang ya kani kan nongrim ka bangi terwa bat ki bala ai ka jing kersan mangim kwa ru bagandon ka jing kan tho persai ki nugu ki pat ki we ki seng sain perthai la ki we pat ki bele persai ni namar kani ka de ka jing le juga nongrim ngela job ya ka nongrim ya mentah kan ni ngela yo khan nyu seat na ka arphondai ngela yo phra hapo gentils na ka arphondai bat da ka jingkot ru jingmot bangin dangai penklang ya kan ka nongrim ko ji bat ka jing kersan ko ji khnang bangin yo banra pat sai ko ka thong jong ka jingjok ba ka ta ka long house name arpho phra